U Bah Kyrmen Uriah uba dei u nongshong shnong ka Ri Bhoi bad uba dei u nongthoh khubor u la ong ba ha ka miet jong ka 8 tarik Jylliew 2024, ki bor pulit ki la rah thmu ban wanrah jubor ïa ka Kong Binda Syiem na ka jaka shong shah thngan bad la wan poi u SP ka East Khasi Hills District Rituraj Ravi ha katei ka jaka shong shah thngan ban bthah ïa ki briew jong u ban rah pynkynriah jubor ïa ka Kong Bindas na katei ka jaka. U la ïathuh ruh ba ki pulit ki mut ban wanrah jubor ïa ka Kong Bindas da kaba ong ba kin rah ban sumar ïa i. Kane ka jingwan u SP ka dei kaba la jia ha ka por kumba 11:25 eiei mynmiet. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ha 9 tarik u Jylliew 2024, na ka liang u Bah Kyrmen u la ong ruh ba u la don ka jingsuba ba utei u SP u Rituraj Ravi u la shoh khaw ïang ha kaba u la dep dih ki jingdih pynbuaid bad ka khlieh jong u ruh kam ïahap shuh ban ïakren. U la shu tur beit hapoh ka dara khlem da khot ïa ki pulit kynthei, hynrei u khot pynban da ki pulit shynrang. Ha ka jingïania bad u SP ha katei ka miet, u Bah Kyrmen u la ïathuh shai ba u la beh ïa ki pulit kiba kah dur khmat ban mih shuwa shabar jong ka dara namar kam dei ka kamram jong ki pulit shynrang ban wan khamtam ha kaba ïadei bad ki kynthei. U Bah Kyrmen u la kylli ruh ïa u Rituraj Ravi ba shaei kin rah ïa i Kong Bindas, hynrei kim shym la ai ka jubab kaba shai bad u shu ong ba kin rah ban leh medical check up. Haba ha kane ka jingïakhih la buh da ki doktor kiba da peit ïa ka koit ka khiah ban leh examine ïa i Kong Bindas, hynrei wan leh donbor pynban da u pulit, katba ka kam jong ki pulit ka dei da kumwei, kane kaba la pynlyngngoh shisha bad ka treikam kumno la bynrap u Bah Kyrmen. Nyngkong nyngkong nga ïoh phone call por 11 duna na kiba don hangne ka jaka, ki la pyntip ba ka la don ka kynhun jong ki pulit kiba wan kaba mut ban shu rah ïa i kong na kaba ong ba kin leit ban rah ban sumar ïa i. Te hangtai namar ba ha kine ki paralok kiba don hangne bapli ki dei kiba wan nangtei na ka Ri Bhoi. Te ha ka jingsngewsngaiñ namar ba ki tip ïa nga kum uwei na ki nongshong shnong nangtei na Ri Bhoi District ba nga la im shatei ryngkat bad ki. Te ki la telephone ïa nga, te mynta hadien ngan da la poi ha kane ka jaka te nga lap don u OC jong ka Sadar Police Station. Te hangtai ki don ki pulit kynthei ruh. Te ki don ruh kine kiba la dep ban phong ïong ta ki SOT. Te hangtai nga leit kylli u OC jong Sadar Police Station, ma u khlem jubab ei. Hynrei nga i kumba u telephone noh sha ki baheh. Hadien kumto 20, 25 minit ei pat ka wan kynsan ka kali jong u SP ka East Khasi Hills, u Rituraj Ravi, ha ryngkat bad ki officers kiba hapoh kyrdan ka jong u. Te hangta hi, da ka jingwan ka jong ki, ki wan, ki ïarang ne, ki shu wan beit ban rung sha ine ka jaka, ka ban shu ong beit ïa i Kong Bindas Syiem, ïa, ngin ïalam noh ïa phi ban leit ban sumar. Te namar kaei kaba pynlong ba nga jingshisha nga dei nyngkong, ha kaba nyngkong nga dei nongthoh khubor. Te nga mut tang ban peit ei kaba long, ïa ka long ka man nangne, ka jia aïu ka kumno ba ngi lah ban lum khubor nangne. Hynrei namar kumba nga la batai mynne ba nga long nongshong shnong ha ka jingïohi ba nga don ka jingsuba ba une u SP u la shoh khaw ïang. Mut u la dep ban dih ïa, ban long noh ngam tip ka jingdih ïa u dih. Nga i kaba ka khlieh jong u ruh kam ïahap shuh ban ïakren. Namar ba u la shu tur beit hangne khlem da khot ruh ïa ki pulit kynthei, kaba sngewsih ba ka dei khlem da khot ïa ki pulit kynthei. U khot pynban ïa ki pulit shynrang. Ïa kaba pynlong ïa nga ruh ba ngan ban ïohsngew ïa kato kaba nga ong ba une u pulit ba deng ma sngewbha ban mih shabar. Kata nga la kum ong ruh namar balei ba kam dei ka kamram jong ki pulit shynrang hi ïa kaban ïadei khamtam ïa kaba ïadei bad ki kynthei. Te kumta hi dien ka jingpyneh ka jong ki ngim ka mih ka jingïatai nia. Kaba pynlong ïa nga ruh ba ngan hap ban ïatai nia ban kren beit ïa ka jingshisha. Te nga ngeit namar ba ka video ka la dep ban saphriang kylleng kylleng, te ka bun ki la sakhi. Te kaei kaba nga kren, nga kren naduh mynsiem kaba nga shem, kaba nga sngew ba ym dei ban ailad ïa kum kine kiei kiei ba kin wan jia kein. Namar ba khamtam beit u SP u wan da ka bor bad u mut ban shu rah da ka bor ïa i Kong Bindas. Khlem da don pat magistrate, khlem da don mano mano, nga pan ruh ïa kata ka shithi lane ka syrnot kaba ong ka medical certificate. Hato kumno ki tip ba ita i kong im shait im khlaiñ shuh? Lada dei ba ki doktor ki la ai, ki don kano kano ka ka test report kaba ki lap ba i kong i la tlot, te ka don hok ïa ki ban rah sha hospital. Hynrei kum kata ruh kam don, nga pan ïa kata ruh kim lah ban ai. Ki bad ban ïeng pyrshah ïa kine ka jingleh ka jong ki, namar ngim tip shano kaei kaban jia lada ki rah nangne ruh. Mut ban rah nangne sha hospital ne ki mut ban. Ngam tip, ha por ba kylli ki khlem ïathuh khlem jubab ei ei ruh. Nga la kylli nga ong, where will you take her? Ki khlem ïathuh, ki shu ong beit tang namar ban rah namar medical check up. Te ngim tip medical check up kaba kumno kata, namar hangne la shu wan tang ka ambulance. Ambulance tang driver, nga khlem ïohi ban don kiba shong ki assistant hapoh ha khmat ruh ha kata ka ambulance, te nga khlem shym la ïohi kata. Namar ba rung hangne ruh ym dei ba rung da kita kiba don ïa ka jingshemphang, nga dei ban peit ka koit ka khiah. Ba rung hangne dei man da u pulit. Katba u pulit ka kamram ka jong u pat ka dei da kumwei. Te kata kaba kylli-ngoh, ngam tip ka treikam kumno. Por kumba katno baje eh trai ka jia to u wan? Ka jingwan ka jong u SP hadien ka dei kumba 11:20 ki 11:25 eh. Ma nga poi ma nga ne 11 duna. To phi la ïoh ne em ban ïakren bad ka DGP halor kane ba? Em, nga la shu kren mynnin hapoh phone, o mut ong hapoh da kaba nga shah interview mynnin, te nga la shu ong ba nga ngeit i Madam DGP, i ba nga dang shu dep pynïashem dang shen. In shim ai, namar haba ka por ïakren nga la dep kren sha hi. Ka lad pathai khubor ngi kwah ban ïatreilang, ym ban ong ban shu ïakynthoh. Nga ong wat ki shnong ki thaw ki kwah ban ïatreilang. Lada kita kiba don pat ha ka uniform kim nang ban burom ïa ngi, te kumno ka ngin ïatreilang? Te bad nga da ong ruh ïa i ba ym ba baroh ki pulit kiba sniew, ki don ki bun kiba bha. Don katto katne. Nga la dep kylli ruh da kano ka rukom phin leh ban pynbha ïa ka tnat pulit, kata ruh nga la dep buh jingkylli ïa i. Te ma i la kubur ba ki dang ki don bun ki bynta kaba hap ban pynbeit ïa ka tnat pulit. Ha ka jingïakren phi mynnin ki don em ka Pine. Hynrei namar ba hadien ynda nga la ban ban kylli ïa ka kamram ka jong ki, nga ai ka nuksa ba dei ka jingdon jong ki jingïakhih hangne, ba shah thngan, nga pynkynmaw ïa ka por jong Bah Ardent namar ki don lang ha katu ka por ruh. Phi ban long ka sakhi ruh ki don lang mynnin, la poi lai ngut, te nga shu ïohi ba don katto katne ngut ki nongïalam ka VPP. Nga da kylli khnang ruh ba kin tip na kito ki nongïalam VPP ba hangne por ba shah thngan Bah Ardent, ym shym la don ba wan pulit mano mano ruh ban wan kylli ka koit ka khiah, ki dei beit na ka tnat ka koit ka khiah hi. Te kumjuh bad kiwei kiwei ruh kiba la shong shah thngan, te ka long kumta ba ngam tip, nga sngewpher mynnin ka sngi, ka khlieh jong nga ruh ka heh ha ka por ba kita ki pulit ki ong ban rah ïa i Kong Bindas Syiem, i ba dei tai ba la para nongshong shnong jong nga nangtei na Ri Bhoi District. Trai lada kren kum nongshong shnong, kane ka jingwan ki se ka dei ka jingkhawai ïang ba ki la shlur ïa la jong wa, shlur ïa la dep. Ngam tip namar ba hadien ba ki dep nangtu nga i ba ki ïa phone. Ngam tip ki phone sha ki ba heh ki jong ki. Te nga trai ïoh ka shu wan kynsan ka hukum nangno nangno ruh. Te kata te ym lah ban ong. Te hynrei kita kiba leh ki tip bha ïa kata. Te nga ngeit kin sngewthuh ba kane ka dei ka synshar paidbah. Ki dei ban burom ïa u paidbah.